ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Voice of the People Party mendagasngi ha ka jingalam u Dr. Ruziwan Shangpliang uberi udukhat ke media cell jong ka Voice of the People Party. Ulale banbu daki Ejahar ha office trekam jong SP East Khasi Hills District. Halo kowe ka post ha Facebook halo ka Kynthoh yau noyalam jong ka party uba Ardent Miller besaimat ubedi ru MLA na nongkrem constituency ha uwe uberi de ka briu ka blai kerteng VPP dan ha kowe ka group lumpong ki khon kari. Nakaliang ka parti hinin gasngi Shah bani ibu ya ki Ejahar kla perkhat para nongyalam Shua banwan a ya ke jing Ujor ya ke te ke Kynthoh jong ke te ke pos halimpong ki khon kari. U Dr. Ruziwan Shangpliang ulong bala daki don kinu ki jing sngaw ni ki Kynthoh kimde part ban pinan kam daki tien klam akor bakta mat yong ya ke jing jong ki la daki breu ni ki nongyalam ki betre kam pat ba phide banya trelang om ban Kynthoh ya ki. Mutakas ni nakaliang joka Voice of the People Party nilai wan sini po SP office ban Ujor dak FIR halor kowe ka post ke blatho dak kowe ka account jo breu ne ka breu bai ka teng BPP den ba dak ni ka post ula pen seprang ka ka group ka ba khot ka lempung ki khon kari te kani ka post ka ba blatho ka di persya ya u MLA jo kan kram constituency ba Ardent mila ba semoi badai u President joka Voice of the People Party. Nakalian joka parti ngelasim kya kan kam bangin saudai ban ai ka FIR. Namar boleh Kynthoh kalong sebab palat bakalong kitian di bakal makor di bala pentobia ya kalong renyang jong i. Ban amdai tangkata. Kelah tamat yong ru ya ka yeng kesang jong i ya ka konstituensi ya ka parti bat ya ka ri jong i berkowe. Teror kan ni layo ban wan ai team tawat la mi kendu ya ESP nomor 3 nak duty nak tingwan jong i presiden jong India ndeng layo pan ICT bakla receive tu ICT bat ni kermen bakin le ai yak bulan kam ban wad kini kibreu bakin pensistom ki ka kum ka ai dia kali ke jingja kali ke post kami hak khasau trik jong tau benai bat menin ka singi la don swai ke jing ka meeting ban tak singi sawan sini ban ai ka FIR te ha ba yadi bakani nakalian jong parti ni Kynthoh yaki pajba ba la da pidon kano ke jing sngeu ba pidi ban Kynthoh la kedai ki mi khmat la de yano ru kimde kim ban penungkam ki tieng ba makor ba tak mat yong ya ke jim ki nomor ba ki bri ki batai ki kam pajba kila ban mi khmat ban train da ke jing pha la da pi bia nok tilang dei ba pin Kynthoh ta urkom kam dei tena kalian jo ka parti ngi Kynthoh ki pajba panen nang ni khmat ki di ban pikir urkom ban Tho kumtu baru ya kalian juga tak pelit bat ka bos sarkar mo makin dapat kan ya kan kum penungkam ki beri social media akin ki inti pemerintah amar ba hoik social media ka harap ki babun kiliang ban penpau ki ndrei ban kata pada ya ka personal life jong ki beri lane ban Kynthoh ya bom dei ban jeler kam dei kum bat ni di ban long fikir kan pemerintah boleh sibun